Yoro try haka bening kong ngakwa aban ai kuble fi baro usnam batamai bat nganget scam ho uni usnam batamai ulong si shout out usnam bala adap tak jingker ku jong blay jong jisu haka jing go jong pi bang ko ban pule na kaktien ke jong blay bakata ka dikin sam hin real po san de khot ka bakat way kong kum ne mi pin pong pan sngat ya ka snam da ka jing bha jong me bat kilinti jong me ki pinjau klan kani kate kata ka kular ka jong uble he jem ka jongi ba penpong pan sngat yangi da kata ka jing bha ka jong ban nga ngala ban ong kata ka pan sngat ka thau ya kata ka buram ka thau ya kata ka jing ai buram ka jong uble ikita shisha ki bal ayat haki jinge ki jingele haki eki ki bang ngingiya ling bang yo ishisha ka jing bha ka jong uble ka jem ka jongi bat kani ka ktien ka jong uble ka ong upen pong pan sngat taka jing bha ka jong ha ka jem ka jongi bat nget skam bu uni usnam uban wan uni usnam 8,000 afun ri nget uni usnam uni ta usnam uban dap shisha taka jing bha ka jong jisu ka jem ka jong ki un pen pong pan sngat ya pi taka jing bha ka jong ba ke ek bangi le ke ek bangi ya ke ek bangi yo I de khmat ke jong nget skam ba kan di shisha taka jing bha ka jong ba taka jing snake ka jong bat kadian pat ko ong ba bat kilinti jong me kin pinjau klan kani kalinti ngala aban ong kadi kata kalinti ka ba uyat kalinti hangni hakapor ba ko ong kalinti ka jong me kamot kalinti ka ba uyat pan ngala aban ong kamdi tang kalinti ka ba uyat hande kadi kata ka jing bha ka jong kidi kamba ki ba ule kidi ki jingle ki jong ka jem ka jongi bat ngala aban ong yakini kwai ba hakapor bu ble uyat hashwa hakapor bu ji su uyat hashwa ka don ka jing sai so hakapor bu uble uyat hashwa ka jing say so ka but ban nget scam ba uni usnam banging la ajam ta nget scam bangin yo bu shwa ya kata ka jingat ka jong try ngin ashwa bu uji su nyat un say kata kalinti yingi naman ngitep ba kapor bu uyat hang ta ka jing say so ka but pat kani shisha ka ai jing kermen yingi kam de tang ba shu ong ka ktien ka jong play henry ka ai pat kalong kata ka jing kermen yingi hakapor bingi do jing kermen kalong kata ka ktien ka ba pentiang shisha kalong kata ka ktien ka ba ngem dap shu tang ba chu sngap pat ngala banong dengi pule ka joshi ka jo man la ka skiru henry min so bi ko mengiyo shio ai ba thmai kata de ka ktien ka jong play pan nget scam ba uni usnam hi boro shi snam pinyo I kata ka jing roi ba ka jing ku ka jong play ka jem ka jong pia ka lenti ka ba pipiyat hi but nginyalit ban ai ngoi unam ta uni usnam mu blada 8,000% te si dona preng jong pipiyo iki balong ki basneo ka jem ka jong pi uni 8,000% hingin bo ti pat uni usnam thamai 8,000 rio ha kasang ti ka jong but nginget ba lada jai ero ka jem ka jong hingi tepat ba ublay ulayat hashwa ujis ulayat hashwa but ngite bulong ublay ubapen kya lesi fla yo ki report na ki doktor ki jong phi ho 8,000% ki bla pendo jing kermen ya phi ringet scam bu ni 8,000 rio hisha ulang tau snam ubat thamai but ngi jam sha kata ka jim ka bat thamai ki jing pang baro ngi lae henry ngi jam pa chu ni snam bat thamai but nginget scam bu ni snam bat thamai ngi yo I shai kamba ki jong jis ka jim ka jongi nginyo I kata ka sangti ka jong ka jem ka jong imre tang ba ni shu wan hakading ka si ban shu ai ngo yu henringin bo tiru iki ba ngiya leng ba iki bikin sa wan ka jem ka jong haksti ka jong min le ban dry try ji su ngadwai try ta kini khon ki jomi ki ba pet hakani ka po try ngadwai ban ngabuti try ni snam hi baro shi snam try ni 8,000 phundre sangti ka jong me ji su nganget scam try bu ni 8,000 phundre try long tau snam badap kar hai snam jong ka jing ku try ikini ki banyat ikini khon ki jomi try ban ni ai ngo ru ji su ni snam bu blada bu 8,000% ngai ngo try ta ka jing hikai ka jomi ngai ai ngo try ta ki ek ba me mel ale ka jem ka jong jisu ngai ngo try ki don ki khon ki jomi try ki bala kwa ban phaiden henry try ni teb ba me mel bat scam ki try ni usnam hi baro shi snam but hu ni usnam thamai try ni teb ba ngi ngat men bat scam ki try ki ek begi ki aling ba ai try ken teb ba kim long marwai ba ki don ya me jisu pau jong ki try ki teb ba me uta uba I je u jong ki try un don bat ki ba unom eno ba unom lenda no try ki begi ki le ni duai try ba ngi du mok lu pai kita ki ek ban wanya le ki ni khon ki jomi kita ki jing le kita ki jing pang ai try ngi du mok kita baro ni kam kinti try ka jing pen kya ka jomi kini khon ki jomi ban ni duai try ba uni usnam hi baro shi stam
cafe va ka jam ba cafe va ka jang ki bre try kan dan ka gym ka jang ki ngi dwai ro try ba ka jing ting shan ka buram ka jam Jesu kan pau de mat ka jang ki por bi ki breu ki o i ki try ki nam issue i ki hende ki ni o i try ka jing habreu ka jam ki ni i Jesu po jang ki try nge scam ki ni baro nga dwai ker kui ni khon ki jam try thank you jang Jesu ngi dwai ngi pa mi ai ngi ki ni baro ro amen but amen nge scam ba pin yo shisha yo ni usnam jong ka jing ker khu usnam ba utry un ben pong pan sngat ka jing pa ka jong hi ka jim ka jong phi but sa shi sian pat ka ban ai ku ble hi baro ta usnam u ba thamai ta usnam u bla da phi ka jing ker ku ka jong usnam u ba pen roi usnam u ba pi pin yo i ka jim ka jong phi ka ba jam na ka wei sha ka wei pat ta ka ban ta ka buram ka jong ble amen